Ka Eastern Bhoi Sport Association menta ka sngi ka lai tarik unai wing kalayo ban play perdano ya ka Lympung ilakai football ka second Eastern Bhoi League football tournament Ar-Hajar Ar-Puway ha ka ba lawan ban play perda do video ka Bhoi rembong CNRD blog u Dr. C Warjri kum ukongsan ban harangkat da ka jingdon ban sakilang da ki riurang ba pau khmat ka thain Bhoi rembong kinong yalam kinong penya ya ka te ka Lympung ki bakan thup yu ba job Linston u badai president ka ERBSA u ba di rembai u badai chairman ka tournament committee ha kate ka Lympung lawan banya Shim Bynta Haduh kumba san phau sau Tylli ki kunhun ni lekai ki bana ka thain Eastern Bhoi la ban ong kate ka Lympung ka dei ka ban ningkong ha Bhoi ka babun tam ki kunhun bawan ni Shim Bynta ka jingthmu jong ki nong yalam ka ERBSA ka dei hi na ka Bynta lengba kate ka Lympung ban kentiu ki khon samla ha ki kam ye lekai bat ban sei ki rang ye lekai ki bakan sai na ka Bynta ban nyo ban lej ai rang pat shaki wei pat ki Lympung ki bakham he ha ka jalla lani ha ki wei pat ki Lympung jongkari ha ka te ka sngi sedang ya ka te ka Lympung la sakhi ya ka jingya khun baningkong ka balaya khun ha padang ka Nongtrau FC persha ya ka Kerdam FC ha ka ba ka te ka jingya khun ha padang ki te ki Tylli ki kunhun klalong ka ba itnat bar ka ba ya kha ha padang ki te ki Tylli ki kunhun Day ha ka kelas step ha ka minute ka ba khatlai ka Kerdam FC kelayo ban penki ya ka jar ka baningkong daw samla dame wanshan shalam kabala pelong baka Nongtrau FC ka khlamla ban penpai ka kol kabala pelong ya ka Kerdam FC banra ya ka jingjob ha ka te ka jingya khun Peni ki sap ki pong gi jongpi maso ban ai ka jikublai baka mensim juga ka dap ka jingkmen nam ta ka Eastern Bhoi Association ka ba Shim ya ka senjam yang sa isin senjam ba ar ha ajar khandai ngadat na yo penkut perkene kalau ka senjam yang ka ba arsin ka ba ngiyo ban le en ka league paso thuak bahakan ni ka football league Bynta ka datang nam ta ki player competition ni ka Eastern Zone jokari Bhoi bala so thuak kumba san phunre tuli ki team kidan san phunre tuli ki team na ngishim average sipol got hakaw ka team ru ni dan kumba san spa na nem dros pa got ki player jok Eastern Bhoi jungi sini tengi so thuak bala na ni yang ta ka sap ka phong ngapi ban pen ki sap jong pi phong jong pi hamadan ni yo sei player ki ba janai dan nak thong ka jungi ko balong mane nak yang iba MDCM yang bang ikwa bagi ni ki player nang ni bulan ka sap ka phong kamde man ko na tang ha Eastern Bhoi yang ringin ra ki khamsulor ki bala man compete bat babun ki player le si om tang Bhoi rai wat hang te ha po state jungi ru le si ha ki fourth third second but first division pat alu ka super division ru tingi kani ka ba nak yang ka Eastern Bhoi ka shimli sinjam ko ka ba itnat kaba ngin ailat ya clear ki mana kasnong jungi bikin kiyo sa khmat baga kitbok kit yang ifi baro di nang ni de sigini ki team ki baningkong ki banchim ngani ka sinjam won mi badan ni ka por pa bin ka sap ka pong no jungpi su aba phai sa ka jingi le kai ni su tu kumala kan chai aba ha jingi le ka football ni le kai ma khrobe ingot baro nang ni nomla ni le kai re ni su tu biang ru ni bagi lihat we ingor giladon segiri free kemudian Ramadan ban pek perman ni kasi ka jungi teke ba kwa banang ipi ki player ni ka pol kolong ba kalai ka pol ipi ba pipin ki sap ki pong gojong pi ban chui le ka tang man sudah mar ba ha ka ji le ka hi ngidan kami ta ka sportsmanship spirit ke pangiong don ka pol teng ha ban job don ka pol teng ha ban rem but hakal na football ru kadan sa koy kapol ka bahap ya draw ru ti kani ka ba lesi ka ba compare na ki jila kan ka ba lesi na kalang jungar na sunat ba kali ka way na jila kan ka ba Haduh munta maneru na kalang jungar kanang ya mare pat ki na di ba manta ti kerman ba lesi ka por sa yo lat ka por ba ngirut ni siyo na kalang veteran mo ni veteran hang ni di ba ya kai ba ham chang ni yo banyami ba ka champion jong kan ka Eastern Bhoi League ka ba sami nang ni Eastern Bhoi League opening ceremony ang hamadan sa romanjongi katnong iskaw kmen katnong iskaw sarong jinggon lang titi o blog Bhoi rembong ukong sa jongi balong hanta pasmi kamas baningkong ban piliban sakit
Esten riboilet, Esten riboilet, Lapli nanta kasmi. Tan kenti usap kitong, Tan kenti usap kitong, Ikot sa majungin. Sang amit sen hao si kamara, Sumbut kong san badan lang bentang. Abu Jok Lenston, balong kong presiden, Simba arsa sisit iya Shim. Kamach baneng kong hapten nong trawat kerdem, Para kertong todukukan bitdem. Tang badakin mau, para beriwan ya brut, Ya kabol to ya syut. Esten riboilet, Esten riboilet, Lapli nanta kasmi.